Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajinga ki jongkinong tray SSA niki district bapher hagajilla hadu mentaka smiru kampat kut kadadu bagi dikot jongka seng ki bawan niki tan ki kam jingai kum Nagaro Hills, East Gentia Hills, West Gentia Hills bat ki wei kila hak ban wan yalam bat laki kun namar ba amdan ba pej ba sumar yaki bat mentaka sngi ka khat saw trik unailar arazar arusau kala dei ka sngi ka bakhat san ka baginong tray SSA kila penlong ye ka jingya ki na ka basyong kelan mengor Hamadan Malki haba persyang banyak keren bat ke presiden jong ka seng AMSNSA ka kong Jennifer Sendrem kala pentim bahalor ka jingya ki jong ki kum kinong tray SSA na kalyang ka sorkar kala khot ya keren la kumbalai sin bala ongru bakandon sa kawaipat ka jingya lang bat ki bor sorkar kata hagakhat ndre terik unailar nagabenta banyak keren sanibha halor ki jingdawa kekong senram kala pentip ru bakade ka sin ke beningkong balingba ke rationalization committee baka sorkar kan penbej niki skill pay niki jingseo jong kinong tray SSA nakaliang ka seng kinong tray SSA kila kerpat ru hagajuk kepor ya ka sorkar bakan smusen yaki kum kinong tray ha kaban penurlong no ya ka jingdawa jongki si kala dei khat saw miet khat san sni ya shong kaniga sit in demonstration jung ka jingkhot ya kren ka sorkar bat ki la kadela kan usin nila khat ya kan laisin bat menin kasin ka banwan pat ka babu kasir la bat la khat terik biang ki pat biang kan long no sausin kan iki ai ki jingmi na ki jing ya kren hato kini ki ai jing hun ne em ya pi hakasin ke baning kong ba ba arti ngi don kan ka jing kan hadu kata namar balai ki pen ibe de ki jing kan jing dia ki jongki ti kwa ingi ru banchim de ki jongki ndai hakasin ke balai pre kal ai jing kan kan dian namar balai hakan ka sin nila yo man ai ki jing kan jing dia ki bangila le bangi hi nam ta ki member la jo hagabede ke komiti pira man batai kendian komiti ke balai perkhat bansna naglem Kabayadi pa committee kani rationalization committee hidai kadi wai kana committee ka balong first time kay ka balong kasin ka baning kong tam banga sarkar kasna kani rationalization committee ka bu lang ki member ka agitators kadi kasin ka baning kong hakani ka yu bangin penbet kita kidi scale of pay na du level gi baret du level gi bahe kan hakabede bat ka jingkeno jong weni kinong yalam jong kinong hikai SSE mo ubala ong ba kajing du tulap jongki kung kinong hikai kadai na kadaw jong kajing ki jong kinong tray SSA kila ban pensisya ka bade berkata ya kata te kanda ong kita kajing le ya keno kum tayang ni te ngatharai nga bahaban ai no komen sanda jing kerpat ya ka sarkar mo ba hadu sausin kan khot ingi te hakasin kum sau te ngila khat no ba ka di bandon no kajing kermen yingi kan kenang bangi ni ru ikon kifti ya dan pi menta ki don lung di beret di bawan mo mi ki wan nam lung do Nagaro Hills na do West Khasi Hills South West Khasi Hills te bajingai ki East Gentia Hills ki West Gentia Hills ki amlarem ki mo bajingai la jingai te ngila ya perkhat ba kada ka sarkar kan haban perkhat sosun egilem no yang iken kenang balai ba ngin sort out no ka matter hi pakasin ka ba saw ka kin khot kin ai ka ta jing dawa ka jungi ken kata ka dei ka jing kerpat ka jungi ka sarkar hakabede bat ka khubor ka bala mi ma haki katukan inteligi rensan social media ka bapni ba phikum ka seng pilarai bandeng lamayong la shai ka singkhat santrik pensisya ko ngi kani hatu ka dei ni kam dei ne em ning kong ning shap hi ka por bangila de pingin shong ni committee ka ba at iban jungo I under secretary yangi tingi pan ya ka bangin shong meeting biang ka balai bangim hun ni ki lagi bakila le mo kimo kan gi atli meeting tina kata daw apor de ha kani kanong rim by commissioner im kwasyo ban shong meeting ban ni de ha kani kanong rim bangi rai ban ya deng lamayong hendrei haba hadien pade ki khot biang ya to meeting men hinin kasni but ni la call off no ni la withdraw no kata ka jing deng lamayong jungi ka bang limut ban le la shai kasni keren hakabede ba ka jing kindet ba pi kum ka seng pitang penong ya ka jing yaki nakalian suka kalawan jungo epi lawan pej epi hoy nakalian madam amprin di lawan jungo ilawan pej hiru badai na i na ka daw jong i hiru bangin sayo banin ya shong biang men kasni ya kami kan jang